Oh, oh, ngayosnya jingkang duka musim ki umbak tang ngalak di Ngô thật cho badan ngata kayak gijan ya shong ka shushpang ya shong hal thia Piju tu khana na em sewe la da pisngo khana e nangi. em phi cùng chulong phi cùng ta Lucy pitem kamen sem jonga kalong pher ba manta. balai kelong kum ta badan Ngam tip shu balai kalong kumne. Bat ladang nya thu ya kata ya piru. An sanyau ya nga bangadai ubit kentai. ya kata te ngô thu hi ma phi ken ngalingan tip shai habangam dan te hakachaka jong phi Ba kata kan Lucy. Ni ngasulung abah te bang along kumne. Tu ai jeng mot lang se Lucy ngan le kumno. kum dong an ajing mot ya phi badan habatan kas dang ka kodro empat ya thu ya nga Ba kata kan Lucy ngam la klam de thu ya pi. Kaparlok bajan tam jenga. Ngan ya thu hok ya pi Lucy. Wat lada kalong tang hai ipor ba kendir ru. Bat menta ngayap man bat ngesuk jing iit bahai kala dia. kum no kala balong kata badan atau kala dia kala hiban pediang lada phi phin pempa ya kajing so jong phi ya ka Tep kala ne kamla Henry ya ke ai ke bangadon ngahab hi ban penpa. Namar ngamla ban sukun tang halade marwe. Ne penyerapan keran nama phi na Lucy ya ka. Yok kan kam ko ngu kam tam ma phi para kan thai. sine shang fish phang mo kum no an chupan kran manga haba phi dan jingmot ma phi te kran hi ma phi kan sebut ladakan tre epi dai tang ling bang ka jingpan kran jonga kata kamot ka jing e jong kaya phi kan sa sulong kum ka daw tlang bater khong baklem uslam kamla ban su thiet jingai bat sa kawai ru ladakan priang ya phi tang namar bapen kran manga lada phin e na ma phi mano ban pen ban sai ka ngan basa manga em phi ngam tre lada phi dan jingmot shisha na do ka man siam kum ukhat arbor kan e ayu e phi ban pen ngam yakin thai shibut chibor kran ban wat tiang sabarin dai te tang ma phi bale phlaya ya kata baro salun sar ko perthai ki kwa ban ma de ka jing e Kadai hi Lucy kata tang ba ngasum shem jing e te. Namar kadang dai kasin nengkong ya nga. kasin ning kong makanaru bersang met ken kanang pin so tu Deh ngan le kum no tu. le kum no lada phi tiang te nai e ke mat yo ni kibrio Em phi Lucy ngan penpau ba jaka long kat balong. Sapen ong lang ma phi so Lucy. Ba en wan ya kan du yang ala syai. to ngan pen ong tang ba phi de ban pen pau pit ken ya ka e ke ba phi dan hak man siam jong phi shim ngan ado number pun kanang ba pin kam sok ma phi tha
kerteng ila dia dai. Toh kuple sibun mah. Baik badan ngan penong, buat ngeladap ayo nomor phone jong kaya pi, kata ke syang setang api, makin le ke badan kam. Ngam artaten lada itre penmunnya kendo yang. All the best mau badan.